marwei, jait ba phi kylli ïa kata ba ki ong kumta. Te nga kwah ban kylli ïa phi ba sngewbha ba phin kylli na ki ba kin pynshai de u paidbah ki skim aïu ba ki la leh. Mo? Namar ki skim baroh ba ka sorkar MDA ka implement, jan 80 tylli ki, 80% ki skim ki dei ki centrally sponsored scheme, bad ka state government ka depend ïa ka fund ha ka central government. Te haba ka state government ka depend ïa baroh ki funds ha ka central government, te lada ka sorkar MDA ka kam ba ka dei ba ki leh ma ki, kata ka shong ha ka jingstad jong ki. Hynrei u paidbah u tip ba kano ka dei central scheme, kano ka dei state scheme. Te sngewbha sa ïa wad hi da lade katno tylli ki state scheme ba ka sorkar jong u Conrad Sangma ka la implement, bad katno tylli ki don ki scheme jong u Modi. Tang kata. Ri lum jong ngi mynta la dei ka por ka jingkylla. Ki sur ngin pynsawa, la wan ka por ka jingkylla. Ri lum jong ngi mynta la dei ka por ka jingkylla. Ki sur ngin pynsawa, la wan ka por ka jingkylla.